Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hadian baka India kala siat namding handai tali ki Chaka Pakistan daga step ban penpai kala ki jing tombor ki leno pahalgam kiri ka Pyrthei bukan thop ya ka US, China, Russia, UK bat ka UAE kila penpau ka jing sngo kya halor ka ni ka sinjam balashim daga India. U President ka US Donald Trump ulong baka ni ka long ka jing le Iran bat u kermen baka ni ka jing kan at kan kut no okloi. Kalba ka China kala sngo kya halor ka jing ther namding ka India ka Pakistan bat kal Kyrpad ikini ki artli kiri bagi de ban telakam yo kan wanja ka jing kan art ka bajur hapling kini ki artli kiri bemarjan badan yu nuclear bomb ke Beijing ling ba unong ai ketian ke Beijing Foreign Ministry ulin jian kal ongru baka kloi ban trelang ban shim ki sinjam ban penyusuk yakini ki artli kiri ka Russia kala khot ke India bakan kiar ban shim ya ka bor haladi namar bakan ikan lam shu ka jing snio hapling kini ki artli kiri badan yu nuclear ke United Kingdom pat kala kular baka kloi ban Kyrshan nikini ki artli kiri banwan lam shika jing penyesuk ong Trade Secretary Jonathan Reynolds ka Isreal pat kala Kyrshan ni ke India dak baong baka India ka de hok banyada yala die hadian ke jing siap namding ya ka Pakistan unong ketian CM ke Isreal she India Ruven Azar ulong baka Isreal ka Kyrshan ni ke India nak benta baka yada yala die ulaban rap dak baong baki leno ki de bantip banom don jaka sho yaki bakin ri namar ke jing thambor jongki yiki mensiam balului ka United Nation baga UAE ru kilapan pau ke jing sngo khia ke ding jingja dak bakar pat ru ikini ki atli kiri ban sangi eno ke jing penmi ke jing kan at ki bajur ki shipai ka India hana ka step ha por shipaje sahu saw minute min step kila siat dak nam ding khandai tadi kitam jongki leno Pakistan bat Pakistan occupied Kashmir bakan thop ru ya ka murid ke bat Bahawalpur ki bade ki kitam baklan jongki genhon leno Lashkar i Taiba bat Jaish e Muhammad ka Pakistan kala kam magidan prangut ki brio ki balaklat nagani ke jingsiat namding ke India